London, way manager ke restoran, bakar teng ujak. Udon nya kicingmut bapha, man kapor, bagi nong tre jong u kikili kumno kasngi jong u. Uang, langa biang man kapor, ngandalong kikun senrap. Kinong tre jong u kikemen, bagi don nya ujak. Ha kicing kum namar udon kicing kum unong nyelam ulong ru brio wapen sengau bha ya kinong tre jong kwa bakin don ha kacing sengau si man la kasngi ha go wei kasngi unong tre jong uong kumno ula bandon kicing mucu berkat babha man kipor ujak fu samrki baruang man kasta bangaki na jingtia na ong halade minta kasngi ngadan artli gijinglo langan sengau si ne langan sengau bah kandon kijing langan yale dengan don ha ngan yo ya kijing hikai na kata kijing man kipor ngajit ya kijing hikai uong badon kacing kentho langan yale yaka nevan pet ya kecinglong babha bayo naga ujak uang kajing hikai bangi yo na kane kajing thu kana kalong babaro chisni ni ya lenti ni don ya kababha bat kapasniu bat kaya sanlang bat babha bat pasniu kumta kadon hakamon kajongi yano banjit ya kababha ne kabasniu kasyong hangi marway. If you like the video, please share, like and subscribe so you will never miss the uploaded video. Stay blessed.